Sa sisin ngai kublai fi da kerteng ga bathiang tam ga jong trai jisu ngan beteng biang ban kran ya ka badai gisi gi bakhat do hakane ga tayo ka bala adap nga kran ya ka tu ka benta ga baningkong ya ka bang ai kerteng ki Artylli ki Jingpynkhreh ki Artylli ki Jingpynkhreh ki badan hang ne parthai menta ngan ong sisian hakane ga tayo ka baningkong nga kran ni ka benta ka baning hakane tayo bala adap ngom banong nga kran ni ka benta ka baningkong ti menta kas kinti ngan kran ni ka benta ka baar tinga priang sobai fi sha ka ba skor ka tian jong oblay ga jingduai jonga ka dei ba anda fi ngap igani ga jing hikai ka ba desh pang gisingi ba khado kan yarap ifi paralok ban finyo nongrem na gaktian jong utrai finyo ka jaka yang ga nongrem ma gaktian ga jong oblay bat kanda kerkhu shisha ya ga jing im jong fi oblay un kerkhu fi oblay un kerkhu fi ngin lai no sha gaktian jong utrai hagaban ta gabaning kong habang akran ni ki Artylli ki Jingpynkhreh ngila kira ni gato ga Jingpynkhreh kabang ang fi kong kabakin jado nang ta gabakin ja parthai kabakin ja ksoi rongong ba kumno ba khang ni parthai gadan gata ka Jingpynkhreh kabak shirkhai kata kata nalanjat nabari bar kabalas dang ban pau menta bangin yo I dal bangin yo sngaw bangi da sngaw thu bagadan ngani ga Jingpynkhreh kabah kawai gisi ubriu un salong blay hang ni parthai ka parthai kansa don ka wei ka jingsen shar ka khayi ka pateng bat kumta ter ka niam ru khalong be tang ka wei ka ba hakiwi ki tien ka mangalo ang ifi ang ba ubriu un long blay ubriu hi un long blay igi para briu tangadam da kran kata namar ngala de ban kran ka banta ka baningkong nre hagani ka puang ngadaman kran pat ya ka wei par ka Jingpynkhreh katai ka baningkong ong ka bakin jado mentang ini kran ka Jingpynkhreh ka bakin jaman siam katai ka baningkong ong ka bakin ja parthai mentang ini kran ka Jingpynkhreh ka bakin jabanang katai ka baningkong ong ifi ka bakin ja ksoi ru dei mentang ini kran ka Jingpynkhreh ka bakin jablai don hang ni parthai menta ka Jingpynkhreh ka bakin jaman siam ka bakin jabanang ka bakin jablai namar ta ka daong ano isin don Artylli ki Jingpynkhreh katai ka baningkong ala da kran ni tayo ko balada an kran samantai ga ni ga Jingpynkhreh ka bagan jaman sim kinja banang kinja blai to kani ga Jingpynkhreh ka bagan jaman sim kinja banang bat kinja blai ka dai ga Jingpynkhreh ka ba kibriu ka ba ngi kibriu ngin ya kendo ya blai pika dai ga Jingpynkhreh ka ba kibriu kin ino no ya ga ni ka parthai ngin ya ino no ya ga ni ka parthai bangine shem ya blai bangine kendo ya blai katai ga Jingpynkhreh ka baningkong ga ga Jingpynkhreh ka ba ka parthai ka Jingpynkhreh ba ubreu Jingpynkhreh ban ya le prasha ya ublai ka dai ga jingatunju bor ba ublai ban long blai no da ubreu sandan re ga ni ga Jingpynkhreh ka ba ar ban ta ga Jingpynkhreh ka ba kunjaman sim ka ba kunja banang bat ka ba kunja blai ka dai ga Jingpynkhreh ka ba Pynkhreh ya ki breu ban ya kendu ya ublai ka Jingpynkhreh ban ino no ya ga ni ka parthai tika bang don ban ong hi vinika por yano kani ka Jingpynkhreh ka dei yano kani ka Jingpynkhreh ka dei yaki khon jong ublai yaka met ka jong yaka balang yaka met ka jong ukris haki wei ki tian ngan yai penan ka me ka tagak tian yaki kristan ki basisha nganong sisin kadai ka Jingpynkhreh yaki khon jong oblai ka Jingpynkhreh yaki tagi bala sius pa jong utrang ne parthai kadai ka Jingpynkhreh ka balang kadai ka Jingpynkhreh ka met ka jong ukris kadai ka Jingpynkhreh yaki kristan ki basisha banya shamno bar unong pen em jong ki hallelujah namar kata ka daw nga kwa ba ne finiga por ngan ong sai sisen ka don ka Jingpynkhreh haga bakan jaman simro kenma paralon sisen ndei tamba ka parthai ka dani kata ka Jingpynkhreh ka batrim ka basngau trim kata rai don ka Jingpynkhreh ka bakan jabanang ka bakan jablai ka bakan jaman sim nga kwa ba ne finiga por sai sisen ngan bani gini ki ketian bala Pynkhreh bagi kristan ki bashisha ki bala sius pa ki jong utrai ka balang ka met jong u Jesus Christ kan salait no nang ne parthai nang ne na parthai ngin salait no ban ya shem yo utrai ba dong peni mu Jesus Christ ba ban ya long bat u junom kom ba ang ka tien ka jong blai namar kata ka daw ka bangadon ban ang ifini ka por ngan kan tang Artylli ita hindia di lang tangi jing lamprang ngan kan tang Artylli ki ai ka baning kong anong gomne kani ka Jingpynkhreh ka bakin jaman sim ka bakin jabanang ba ka bakin jablai paralok
Kadai ka ba fla, kadai ka ba wat ka beneng ru ka Jingpynkhreh. Wat la nga ong ifi badon Artylli ki Jingpynkhreh ang ne pertaimenta. Henry ya kani ka Jingpynkhreh ka ba kenjaman sem ka wat ka beneng ru ka Jingpynkhreh. Ka beneng ru menta ka Jingpynkhreh ban pediang so bha ya ki khon jong oblay. Ban pediang so bha ya ki bala seus pa jong utran ne pertai. Ka beneng menta ru ka Jingpynkhreh ya ki taki yeng shong ne ya taki jaka shong ne. Nang nung ngitip ekata. Utrai jingi u Jesus Christ u yatho ekata dei hangta ki ngasong ifi baka ni ka Jingpynkhreh kam ni ka Jingpynkhreh tanga perthai wat ka beneng ro ka Jingpynkhreh. Hallelujah. Wat ka beneng ro ka Jingpynkhreh. Haga gospel jung Ioanis kalang ka ba khat saw ga khot ka ba ning kong ka ba ara ka ba lai tungan puli ka. Utrai jingi wang wat ki khus lai ka don ngot jong phi. To ngai hau blai to ngai hangaru. Haga yeng ukpa jung adon bon ki pulet lani ki yeng shong ne. Limda gumta ngala ya thu fi bangan sa late no ban kre ga jaka fi ona ngala late no ban mangala kre fi ga jaka ngan one part bangan shim ya fi haladihi haga bangalong manga piru filaban long ki angel jong blay kabneng ki angel jong blay ki dang Jingpynkhreh hadu menta hang ne perthai don kata ka Jingpynkhreh ga batrim hadu kata anakaliang jong ka perthai bat ka mensim paman ka mensim jingdum rai don ka Jingpynkhreh ha banengru ban pediang so bhai ki bala sis pa jong utrai ki khon jong blai kita ki bala sis pa de ka snam jong Jesus Christ bat ka Jingpynkhreh ru ye ki yeng shong ne ye kita ki bala sis pa jong utrai bangin long bat u junom kumba utrai wala kular haniga khat saulon dong jong Ioanis iwe arlai dkhot bangapule Nganong saisian kata ga bas ngobang baka niga Jingpynkhreh ga kenjaman sem ga kenjablay ba kenjamaneng kamde ga Jingpynkhreh tang ne perthain re ka dega Jingpynkhreh ba wat ka beneng ru ka Jingpynkhreh. Hallelujah. Amen. To nga kwa ba ni fini ga por ka ba ar ngini kran manu ba Jingpynkhreh ba kumta uwe ba Jingpynkhreh Uwe Jingpynkhreh. Ya katai ga Jingpynkhreh ga baning kong ngilay hakran hak tu ka sikap tu ka ni kumno ba kadon ka Jingpynkhreh. Hray mentay ka ni ga bakan jaman siem rangin ekran manu ba Jingpynkhreh. Para lok nga kwa ba ni fini ga por. Snap nga ni fini por. U ba Jingpynkhreh hang niya perthai. Deu mensim khoi jamublay. Nga nang sisien. U ba Jingpynkhreh hang niya perthai deu mensim khoi jamublay. Kan mau ka ni ga ya jeng ayay. Ni khot ro ka ya jeng jela pe ka gospel. Ka ka ya jong ka balang kadai ru kaya jong mensim khoi jong blai ya ka jingai ai ya ka gospel ya ka balang kan mau deu mensim khoi jong blai ba punya namar ka ya ka ba pura ka jong hallelujah deu mensim khoi jong blai to ngan puli da ka khot bible khnang bangin yo e ka jingmot kalanang ka ba shipho jong ka gospel ka jong Lukas ka khot ka ba life usang Hakato ka farshi jong unong Samaria obabha anda haba uto unong Samaria obabha ulap ya uto bala mensaw bala sya syo bala sya luti lut ya ba udon but ularayo ulalay bo ya uto sya kayeng basa kabakran ba unong Samaria obabha kakran ya utray jong aba jong fiu Jesus Christ but uto ba mongo ba mensaw kakran ya fi ba ngahi paralak usetan bat ka pop kilalan shop kila le benye ka jingim jong fi ba janga mentangi don ha yeng basa ha ba unong sumar janga deu men sim ba kho jong blai tongin puli gel nang ba shipho dekat live san ko angkum no ngap ha gospel jong Lukas gel nang ba shipho go dekat ka ba live usan gaktian jong blai ka kran kumni ya gani tang ini dekat ila jing shangi sgap ha ka bala shai Habaon salit no kabomot habau tu nong Samaria babaon salit no kabo kreni utrai jingi kamong ifi hagabala shai bon salit no la sei no arten ka ba ula ai utrai yang basa baru ula ang tu Samaria u bar ke ai ke iru bon ba men pelotam ngandangon paingan seu pademe kan mau ni utrai nong Samaria baba uang utrai yang basa tu Samaria u take care Jesus Christ ang yakisnanong ka bahaya nga bang late no. Lada nga late no unwan mensim ni gajing show mensim akot. Namar de mensim akot uban sumaring uban take care yang igi kon ki jangu yang igi bala seus pa ya ka balang ya ka med ka jangu Jesus Christ. Marta ka dawan no sisin uba Jingpynkhreh yang imenta bangin ya kendo yo try bangin ya sham yo try bangin let no ngin ino ene ka perthai de mensim akot jangu blai.
Deu mun sim khoi chang oblay. Ladanga kranio mun sim khoi chang oblay paralap snap hangan ai fini kapor. Kadai ga baton kam hado kata-kata. Na shay ga la hagijing hikai gi ba kham shua kat to kane ngala. Krane kane ngong umun sim khoi chang oblay do bopla bo per. Namar udon na du kapor badang penlong ika perthai. Udon haka ya jang oblay ukpa. Udon haka ya jang oblay ukhon. Undang don ru undang trai ru wat haka ya jang ukrislam ler lo ngipule ya kana ka Bible. Udang don utrai haka ya oblay ukpa. Utrai haka ya oblay ukhon. Utrai haka ya ukrislam. Tama ka jing trai jang kadai ka ba don pot ka don limitation ka don pot. Hari diamond taking ka ya ka ba pura jang hallelujah. But uday nong sumar jang. Deu nong sumar jang. Namar kata daw pipuli ka Bible kaktian jang oblay kong ayu. Wat haka por bangi kala ka bamot bangi pedang yau Jesus Christ kumunong panem jangi. Balapan kai ta ka jing kapat ni ka jing ka arsian. Balapan kai ngi siya ka hima jang oblay. Fikin mau kumno try ukran bat u Nicodemus hagalan ka balay jang ka gospel ka jang Ioanis haga dekat ka basan ka bahenrio. Bau Jesus Christ wang yau Nicodemus lemda kana umensiam. Menami iya ke hima jang oblay. Namar utrai jingong ya kabala khana ka do kalong do ko Nicodemus. Re kabala khana umensiam kalong mensiam. Wat na do ba kha yang isha ka hima jang oblay ne ka jing kapat habang ikala ga bumot ngi pdyang yo Jesus Christ ka do anot jingi. De umensiam ko jang oblay upan kha yang. Namar kata ka daw nga na finipor mday kamkot tang kata. Deu man sima ko jang oblay ru ubay yalam yangi ba ubu betin lanti yangi. Kalau nang ga ba kan rio ga dekat ga ba katlay ya ga bangala ong kendiat consignmentan ya ga ba utrai jang iwangi kisran ka bhai nga bangan lenda ba un wan man sim ga jing shishala ne man sim ko. Hagalang ga ba kan rio ga dekat ba katlay utrai ukran ni kata wong kum nos man sim ko jang wong kum nos ga ba. Orang Henry indala wan mau umensim ke jingsi shaken. Ya lam ya fi shake jingsi sha baro. Na ba onom kran na ladi Henry ki AK bro ki ba on yas nga on kran ba on pen pau hafia ki AK ro ki ban sawan. Dala wan mau umensim ke jingsi sha on le ya lam ya fi shake jingsi sha baro ang gtian jang oblay. Manoban ya lam yangi, manoban kait yangi, manoban ya lam yangi umensim ba kho jang oblay. Umensim ba kho jang oblay. Dema ta daw don ga to dekat Bible na rom galang ba praga dekat ka bakat sa ngakan ma hong ni menta kat bangadang kran bagak tien jong oblay gong kat ki balay alam daw mun sim ba khoi la ne kat ki balay alam daw mun sim jong oblay ki de gi khon jong oblay namar kata ka daw ngan ai ga por par lo kan ma mun sim ba khoi jong oblay de nong sumarengi uba daw ba kya ba uba yalam yangi nga kwa pan fin por day ma uba yalam uba kait yangi uba daw bakya namar ba utrayong sumar hallelujah ngano sisian kata de gaktian ka basngo tana ngila jot la le ben yangi daw bamman bat ka pop try la pen kya yangi ula pen em yangi ula IT hau nong sumar uba mun sim ko jablay bar ula ong to sumar hallelujah martara deune uba pen kre ya fiba de nga ya ka met ka jang Jesus Christ ya ki khon gi be e jang oblay bangine shema du try haga way gisni de marta ka daw ken para lo ka ktian jang oblay kong hagala nang ba saw jang ki Ephesus ka dekat ka ba life ho kong wat pen so si fi o mun sim ko jang oblay daw bala shan shab ifi hado ka ta ka sngi jang jing seuspa ka ba mot ka sngi jang ka jing raw no ka sngi jang ka jing wan ka jang utray Baon sius pa ingin nagan-nagamat. Nga siya ong yung nagaktian, lada fijus nga, gijingkran siya nga gimamensya. Yang iladap sius pa man ta, hagaban jaman siya ladap sius pa ingi. Re haga sijo ga jingwan jong utray ka sijo ga jingrong no. On sa sius pa ingin na rin met do jangi. Marta ka daw ka nagaktian, ka Ephesus sao lai po kong. Wat pen so siyo mun sim ko jong blay da bala shan shap if you kata ka sijo ka jing sius pa. Ka sngi ba blay un sius pa ingin na rin met do pangin hair ni kendo utray hangte hasahit nang. De marta ka daw ken paralong anay sisian. Ka kam jong mun sim ko jong blay. Ka ba mun sim ko jong blay ule man ta ka day pan pen kre ya fi pan pen kre nga ban pen kre fi la da fi la klab mo da priang with Jesus Christ. La da fi em ka jim Kristan ka ba shisha paralong. Ban pen kre nga ban pen kre ka bala sius pa jong utray. Namar kata ka sngi ka ba kraw. Ka sngi ba utray nan shaw ya la ki jong ki bala sius pa ki jong hallelujah.
Aingo oblay la da fidei ki bala shakri utrai pidon hagani ka Jingpynkhreh ka ba kraw mo munsim bo khoi chong oblay Jingpynkhreh IThes ni galang ba saw ga khat khan riu khan nyo kaya kandu kaya thu ingi ya ga jinge sham jingi bat u nong siu spa jingi ya ga jinge sham jingi bat u trai jingi IThes ni galang ba saw khat riu khan nyo ka babel gom no na ba u trai non here but na benang bat ka jingri sa da ga tien sawa u angel rangba bat da ka turoi oblay ba ki ba yap au Chris kinemi pat shua anda kum ta mangi ki ba dang em ya ki balapen sa on rong no yang ilam bat ki hakil o ya gabane syam ya utrai ka sun benang tu kum tangin ya long junom lambar utrai lakhot ya kani ka banga puli menta ka jingrong no ka jingwan rong no jong u Jesus Christ ya ki jong ki breo ki bala siuspa ka jingwan rong no ka jong utrai ya ki jong ki breo ki bala siuspa na ne pertai ya no on rong no ya no on wan shaw ya ki bala Jingpynkhreh daw mun simbo khoi jong oblay mun sinyo oblay ngai fi Upen kaya ngi sak hima jongo uya lam yangi angin ya gelenti jongo marta da bible kong what pen snow see hallelujah ula try ula IT ngi how men sim jongo shafanga ne ka bang pule ne githa soloni ka bang se shame utrang te sin benang ya ka balang Jingpynkhreh man ta ka met Chris bakan late na pertai bangin se shame utrang te sin benang ya ka ne fi pule how Titus kalang ba ar god khot ka ba khala la khot ya ka Jingkerman ga basok a blessed hope hallelujah hapadeng ka Jingkerman ka ba hapadeng ka pertai ka ba idu Jingkerman ka ne hapadeng ka pertai ka ba itrem ka ne paralog don ka Jingkerman ka basok don ka Jingkerman ka ba ka Jingkerman ka ba dakat ka Jingkerman ya fi bat ya nga paralog ladang shakri utrai da ka don wo jingi bro don ka Jingkerman ba utran son shaw ya la ki jong ki bre bangin se he ban ya kendo ba do hangta rei baro ka bangidan ka menta ka rei bangin sha ka jingalam ha ka jing sumar jong nu mun sim ba kho jong oblay obade undong sumar hallelujah obade undong sumar amar kata ka daw kaktian jong oblay kong fi pule kalanang ba san jong ka shiti jong Paul chiki Ephesus lapanya seriem ya kanika balang ya ka met ka jong Jesus Christ kaban saya syam hang tayo sim bedang katu ka Thessaloni kong kiba yap au Chris kini mi pat shua kito kibala kala ka bumbat kibala sis pa utrai kibala yap menta dagi spa dagi hajar snem gi Kristan gi bashisha bat ki banget ki bala khlat do hakini gi snem jengi menta hadu kini gi snem jengi menta ngan ong kin ya mi pat mere sawa ka turoi jong angel rangba bar haga jo por on ben kala doringi bangine her ne kendo utrai hang tai se bina ngine ino ai gani ga met do ngine ino ai ga met perthai ngine kendo utrai hang tai sun benang mata ka daw ka tin jo oblay gong ya ka balang ya ka met ka jong Jesus Christ ya kita ki bala suspa ha ki Ephesus kung basan tien jong blai ka panya sriam kum kat nong lek kurem ya u Jesus Christ kum nong lek kurem ba ka balang kum ka nong lek kurem ta fi pule ka Ephesus nang basan ka tien jong blai ka ang ba kata ka nong lek kurem ka balang ba kan long ka ba klemsti bat klem thobria hallelujah banginem ka jung ka ba khoj ka ba kentang bala site bala sis pa ngi da ka dor ba ka snam jong Jesus Christ klemsti bat klem thobria ngine shem yo try kalau nang ba khat khandai kalau nang ba khat khandai jong ka kitab Jingpen pau da fi puli hak nang ba khat khandai kitab Jingpen pau ka tien jong ple kong hakmi ka jing khawai shong kurem ka raja bakata ka nga jong tau khun lang brat kala Jingpynkhreh elati Bible ka pakare ka balang bangi gide gi bala Jingpynkhreh la Jingpynkhreh gi do mun sim bo kho jong play hang te beneng don ka jing khawai ka ba khraw ber ka Jingkeman ka ba khraw kat bahang ne per thai don u Krislam le bat ka jing jinjar ba ka jing bitar jong play ha beneng ha ka hima jong play ngin shat keman bat ngin le keman paralog namar la Jingpynkhreh ngi daw mun sim bo kho jong oblay kan no galang ka ba kemen la ngi don ha gani ka Jingpynkhreh ka ba mun sim bo kho jong oblay Jingpynkhreh ngan nga ko apa ni fini ka pors ngap ha pidon kam man sngo thu aba fi puli ye tu ka Ioanis khat saul nong ga khat iwei ar lai bange puli men ne kan ma utrai Ukraine ka tu ka rukom jong ka jing ye tho shong kurim jong ki jiu bau shinrang jiu anda ulai debete aktien ba kan no ka kenthei kabaun se tho shong kurem anda ula deb te aktien ula ifai shagi yeng jong ukpa hadin bo ula deb shnai ka yeng lani ka kamra
ukpau sa pentip bakine tho shong kurim bar ka jing tho shong kurim jong ki ju haga tu ga juk aku tu ga ya jong utrai kamot ka sedang nado ba ushinrang ulai shaw ya ka tu ga nong le kurim na ka yeng jong ka pat ka jing tho shong kurim ka sedang nado nang ta kum joru ngilai te jutang baru trai men bangi priang yo jizra za ga do no jngi ka babel kong umun sembo khoi udai ka sati senjat jngi hallelujah udai ga sati senjat jngi haga si jong jingrong no utrai ko munong le kurim wan shaw no yengi ka nong le kurim pan hang ta ganon ka jing keman ka bakrao ko mangalaong ka bang ne perthai pat mi ukrislam layar maria dap ka jingrong no maria pen kriya e ka balang ne perthai mi ukrislam layar don ro ka jing bitar ka bakrao ka jong oplay martara fidon kaman sung thu ba utrai ukran ka ta ka khat saulanong jong Ioanis ukran ka rukom jong ka jing tho shong kurim jong ki ju ai bagani ka tian kan yarap ifi bat kan kar khuifi gan pen kot da ba ong kum ni haba krani ka Jingpynkhreh snap kendiat kan soi haba krani ka Jingpynkhreh paralok haba krani ka Jingpynkhreh gan kran lai tu liki ai haba krani ka Jingpynkhreh ngalong ifi ngidon kam ban sha ka Jingpynkhreh haga jingyalam chong mun simbo khoi chong oblay to rekin diat kan ngan shu ong sha bangan kran ngan ka Jingpynkhreh ngan shupen pai ga jingmot jang fi kendiat shakatu ga jingja ka baja haga por jangki Jew haga por jangki Israel agi habaki min ri Egypt fikan ma onda baki Israel ke min ri Egypt on laki lajiet banya ekatu ga lenti ga shapang ri khlau ki khlam ya ka tu ga lenti ga ya pai ba ka urishot ding bat urishot lo ula pawa ki ka bakrani ka jindaran kat jang utrai yo mun simbo khoi jang ublehi anda haba kisipai jong faro kilawan be na dian ki Israel kilalan nyar kila syaptian reu tu rishot ding ulakan ria na kabayalam nahmat jong ka jaka syong dara ulakan ria syadian jong ka jaka syong dara ula care ula protect ya ki Israel tu kapor de marta ka daw borok shimiet kisipai jong faro ki khlam lap ya ki Israel hatu kam dei ga basuk bakisipai ki wan daki kulai ki bakensai daki kali kulai ki bakensai hatu kam dega basuk batang sipang ki ladai ban lap yo pai ba Israel haru duria basau henry ki khlam lap lapan kat ke duria basau ki la ya siliang ki khlam lap hai jing puli bible janga nganga sngu thu kom ne umun simbo khoi jong blai ula sho ikisipai Egypt daga jing matla ki ya shong kulai ki ya mare ha ka ju kamadan rengkat bat ka jing sngo lengo lesi palai bang im lap yo tu pai ba Israel habang ila yo ina do mene kim te ba umun sim jong blai lan tu rishat lo bu rishat ding ula kier but anda haba umun banda haba rishat ding uken ria asnan shashileng ka do de basau anda ki shipai Egypt ki yo iki khmat ki ibo pai ba Israel apai mana shashileng ka do riau wala kataru ki be bat ya ka bangi itep ka do riau kala peniap no eki namar anda haba la light lot ki khun Israel Moses si sen ura u ding do sho biang ya ka do riau bat ka do riau kala dapat ki shipai Egypt baro ke la ya bangta paralok kaju fidan kamat senguthu mensibu jang blai u yalam u dau kia u sumar ya ka balang ya fi yanga hallelujah ka buram shotrai lightly ki ai ka ingana ya fi kabaning kong aba mensibu jang blai yalam ngi kan ma paralok walai mo mensibu jang blai un syukran ngi malagas ngi hoy don ki ai kai ba mensim u syikran ha ka mensim jingi lane ka bangala pa no de wikten mangi shiyo jing shai ka mensim jingi tengkhat kum kita ki don hi dai bonsien bat ka ba unyalam hi ka dai da ka tian ka chu mensim jong oblai unum yele persai ka tian jong oblai da le ya ni matara khendiat kan tian ngan siong pidan kamat smuthu ba ka tian jong oblai kom ong ka sam ka basis pa khat kan dai khat basis pasan kabaong baga tian jame try ka long ka sharak ki gijat janga baga jing shai ki len tia janga kan mau mun sem kho jable un yala mengi bangin ya daga tian jable ka ba haki wai ki tian ka jim kristan jing ka dei ka bangi em kat ka mu tian jable kata da kata un pen krengi ka ba ar kan mau don ka jing ai kan mau bangi wan shi ka jing long kristan paralok ngi em da ka jing ai ngi men ka border jang em ka jing la dala de hi
Namar ta kadawat apne bangi syakri utrai ngim ong satya bangi biang lot. Ya kata gi deban saut ho. Kum kibreo ngila ban nga jing tu na ngila ban baklah ga ktien ngila ban baklah ga rukom perkhat lane kum ta ter mereka ka bang adon ban ong e fi ne ga por ka dei bahabangi saut ho bangi baklah ngi pan mam traban ngi yang. Ban ngi duai ka jing ai jong oblai kan penlai ngi. Dia mata ka dau Paul usang ki Filipi galang basau go dekat bakhalai usang di tu ki kente dong ngala ban le ki baro dau ta la ne hau ta ba pen sai boringa ka bumut ka bor bring yem la Rede ka jing ai jong oblai ngin la wat klat ya kata parala bakat bangi dang ya ne ka jing Kristan jingi ha ka Jingpynkhreh jong mun semu kho jong oblai da ka ktien jong ken maru don ka jing ai ka ban penlai ngi ka bangin penlai ngi ka dei bas ngau si bagi Kristan si ongkom ne baki ba syakri blai gamne ni mla phi ni ban le ka bible tem la ni ban le kan bong ka bible tem la nganoi fine por oblai ju khat ngi se bang ngem la da ka bor bridging hin dei don ka jing ai ka ban pan la ngi ngem de ka jing ai ka ba lai para lo umun sim ko jong oblai kan ma tang ba udon ushu hi ka ushu kron te udon ro ban ai bor la khat e ka ta ka jing pen sle tangan na puli ye gine ka shite ka ban kong jong Ioanis kalong ka ban kong ka khat ka ba kasiti ka baneng kong jong Ioanis kalnang ba ar gad khat ar pho bar ar funyo haga jing sha kinile ki dikhat ki kran ta chang ki sing ba khado ka kran chang ga jing mi jong Krislam le la ni jong kita ki ba shukor ki Krislam le pengan da puli iwe Ioanis ar pho bar ar funyo gad khat henry ma fi dan ga jing pen sle na ba khoi bar fi tep ki ai ke baro fi dan ga jing pen sle na ba khoi la na mun sim ba khoi fitip ge bero ka khabar punyo kom no te chfang jong fi ka ta jing pen sle ka ba fila priang kayai sa fi ka tin job lai kom no ka ta jing pen sle ga sa fi kom ba ka ta ga jing pen sle ka hi kai fi sama ki a bero bat kalong ka ba shisha ka ta ga jing pen sle ong ga bible ka ta ga jing pen sle jong ka hi kai fi namar kata ka daw kindon ki a ke banging ni kendo ki ba ngisong tho ba kabang yeso tu pada ka bor pro kamlong shom so la sho kini ge ben rai don mun sim ko jom le uban ai bo uba empower uba pen kup boring it de ka jing pen sle ka jongo wat klat ya kata parlo don ga ktien jong oblay bang ide banim don ga jing ai jong oblay ka jing ai ga bada o Jesus Christ don ro mun sim ko uban pen sle ngi un pen kre ngi dia mata ka daw nga sa ifi kumbau daw kere ki Israel hang ta ka duria wasao ga ko por kumju un le yafi kumju un le nga ule kumta e ka balang ka met ka jong Jesus Christ onom sha yenu no ban ktakti kat bangi dang don hi ka toro ban shakri utrai kam fair fi kendu ayo try limba umun sim jong ai boringi bangin ya ikalti ban shakri utrai bangin long bala pen kre namar ka jingwan ka jong utrai hallelujah mun sim jong blem pen kre ngi marta ka daw ka bangadan pan ai fini ka por para lo hatu fiti kana ba fidan hakane ka Jingpynkhreh jong mun sim ko hatu fiti kana mo para lo ka fisngap ne ka Jingpynkhreh janga ba fidan hakane ka Jingpynkhreh jong mun sim ko dan Artylli ka Jingpynkhreh ne perthai ka weile ge dei ka bakanja ksoi ka bakanja perthai ka bakanja do ta ka ne ga bang ye kram ta ka bakanja mun sim ka bakanja beneng ka bakanja belai ka bang mun sim ko jole udang Jingpynkhreh ki Kristan udang Jingpynkhreh ki bala sispa jo udang Jingpynkhreh ki ta ki bandang kala ka bamut shu ko ke singin ya kendo ba utrai jingi o Jesus Christ ngadong sisen hatu fitikina fidan hangane ga Jingpynkhreh ala fimpat sang utikina kala ka bamut ala fi ongala long Kristan ro wade ka majong utrai wade ka jingi dei ga bashisha jong fi baru utrai em ka jim ka bakat gum ka ktien jong oblai em ka jing em ka bakat gum ktien jong oblai snau thu ba fidan ka jingi dei ba finan ga jingi dei ga bachan baru mun sim ko jong oblai namar ka Bible kom kat ki bala yalam dong mun sim jong oblai kita ri ko jong oblai kanega de Jingpynkhreh ka bakrao ka ba ka perthaya ka wike singa salingo shai gitu ki break shakri blai ki ja shai gitu ki Kristan ki cha ana ba utrai wan sha re ango ublai na fidon hakata ka Jingpynkhreh na dua de ka dono changa baro ba fi baro ba sap ne ji ka changa findan ha ne Jingpynkhreh ba mun sim ko jang blai Jingpynkhreh hallelujah amen ko pa nga dua de ka dono changa baro ki ba sngap ne Jingpynkhreh changa baro ki ba sap ni ji kai ba lang ko changa tra kindan ha ne Jingpynkhreh kin wat ka jinga dei ka ba shisha ba me kin me ka jim Kristan ka ba shisha don ka no ko try ka ba ki shame ka jim jingi kin bread kin ther ablebe e kin sno ha me try kin ya try ka lanti ka jame da ka do no changa baro nga duai ba baro ki ba sngam
Babaru agi bape ini ke Jingpynkhreh janga. Kindan ha ni ke Jingpynkhreh. Pau mun simba kho jame open khreh ablay be janga. Bangina syamban me try. Aka si jame jingwan jame. Daka kerteng jongu Jesus Christ ngaduai. Amen.